Hello, good morning, nga pdiang sngewbha ïa phi uwei pa uwei ha kane ka vlog video jong nga kaba mynta ka sngi te, te ha kane ka video ïoh lehse phi kham i pher dur ïa nga namar ba la kham jrong tymmen sa katei por tlang te la tyrkhong lut ka met ka phad. Nadong shadong. Te mynta ka sngi nga shu pyni ïa phi namar ba ngi dang pynkhreh ïa kawei ka family function jong ngi kaba don mynta ha ka 31 tarik. Te kane ka dei kata ka ha namar ngam pat da ïohsngew ruh ha kiwei ki jaka ka shait don ha kane ka thaiñ area jong ngi hapoh ka thaiñ Nongtluh jong ngi kata kaba ngi ong ka un rneiñ. Te kane ka dei kata ka rukom ba shu buh mynta i pa jong nga i la khlad kumto la 10 snem ei ei. Te ka rukom ka long ba hadien ka jingkhlad u kpa jong ka ïing te ki khun nata ka kmie ki hap ban ai katto katne ka bhah ka bynta ka jong u kpa sha ki hynmen ki para lane kiba ha ïing jong i pa jong nga. Te ïa ka rukom baroh in detail ngan sa pyni ïa phi ïa ka video hadien katei ka function. Te mynta ngi dang khreh dang khrum dang ai rong kane katai ban pynkhuid ïing pynkhuid sem ei ei. Te mynta sngi nga shu ai beit da ka rong ha kine ki dwar ïit. Te nga kham sngewtynnat da kane ka rong te nga dang shu dep ban ai tang kane hi. Te ka kham long shai te khyndiat kane ka rong. Te nga select da kane ka rong. Te mynta sngi pat da katu kawei pat te ngam pat dep re ngan sa ai shibit da nga la dep. Nangta ïa katu ruh ki bynta kiba don hapoh nga la dep sa tang kine ki kawei ar tylli sa kite ki ar ba ngam pat dep re. Te ngan sa hap ban kyrwit pyndep shuwa ïa kine ban ai rong eh. Kane ruh nga dang shu ai dang mynne mynstep. Ka sah steng kane ka liang. Te kine baroh nga la dep kine ki bynta te katei ka liang kaba don shatei shapoh ïing pat da ngam pat dep re. Te ki sah steng katei kawei nata kine bad ka, ha katei ka liang ka ïing sha ja jong ngi. Kin me khleh to khleh. Khleh to. Kong khleh. Come on. Come on. Jingeh ïa ai. Songon da dep pynriang nga u te u brut. Uni. Ai ka water. Ka water donkam re. Tui se da dep ai ka water. To khleh noh. Leh u duh. Te se leh u duh sing hi. Adei sop ti nga mat to. Nga sniket nga tei. La dep pynriang nga uni de. Chu pynlait, pynlait. Khleh wang u duh. Khleh wang u duh ni kani. Ai se. No need, no need. Ai se. No need. Na, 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 na. Myllium khleh tu de. Hui, hui, hui. Ade, ade, tu ngurong. Biak ngas du. Biak ngas du. Biak, biak ngas. This is the Biak. Thank you, nunang yang bagi. Apa? Apa? Le. Sa ju kecil ju kecil ya. Kan tu sepi. Tata, tata, le. Le. Te nga dang shu dep pynbym ja ïa katu ka pyrsa namar ba ka la khie thiah ma. Trei dang shipang te ngan trei shuwa mynta hi. Ale u duh. Wah. Dukan ne phi ong. Long ma ai shane rong mynta, ti bet. Mynta la dep. Te ka sah tang katto. Bad ka liang kiba don nangte ha ïing jan ïing Shajai. Te long kumno? Sa ïa comment mo. Te me pat i dang pynkhuid hangtai. Tang nga pat pynkhuid hangne. Good morning, te kane pat ka por ka dei ka next day ha kato kawei pat ba nga shoot ïa ka vlog. Te namar ba balei ba mynnin ngam tip re katno baje nga ïoh thiah. Namar ba nga edit mobile hapoh jingthiah ong te nga thiah katno baje ngam tip re. Te nga tip ba phi ïa comment ba nga la kham pher dur mynta ba la jrong tymmen. Nangne u mih, nangne hapdeng pat u mih re. Te ngan pynkut ïa kane ka vlog video namar ba edit almost nga la dep, tang kane ka part kaba ngam pat dep re, te ngan shu edit mynta shaphang, te ngan upload sa ïa kane pat ka video. Te ngan pynkut ïa kane ka vlog video mynta ka sngi, kyrmen skhem ba phi sngewtynnat ïa kane, sngewbha sa like, sa share bad sa subscribe ïa kane ka channel jong P Production. Te ngin sa ïakynduh ha kawei pat ka vlog, thanks for watching, bye bye.